Hakanego video ngin nyepet ki ai kita ke jingkela. Hakamet jongka kenthe hakapor baka armat. Hakane kadur ngin shim tangkung ganuksa bangiu I kawai ke kenthe bat kadon ikun hapok kapok jongka. Tongin zoom yune uterus bat u ovary. Ka hormon kalong ka badat kambha hakapor pun khon hagi babun rukom. Kayara ban penne pensa ya kejing pun khon tat haduk bandakha. Kayara bru ya kamet jongka kenthe ban pengkre ban khano ya ikun lung andala de kapor. Kayara bru ya kamet jongka kemi bakan pemi ya kabun. Khnang ban jo ban ayi ki ikun lung andala japkha. Tongin nyepet hagane ka graf. Kumbangi latib hi kejing pun khon hi kade khandai banai. Don ru lai teli ki hormon ki badan kambha hakapor bapun khon. Kaban kong kade ka beta HCG. Ka beta HCG kade ka hormon pun khon. Lada kene ke HCG ka hai. Kata kamut kene ke ngthei kala pun khon. Kene ke HCG ka juk kiu stat bha hapok kalai banai. Nang tapat kala sedang ban hier suki-suki. Ya kene ke HCG la pemi deka pelakon. Na kabaki khunlung ki he kisan. Kabaar kade ka estrogen. Kene ke estrogen kalong ru ka hormon ka badan kambha na bentai kenthei. Kene ke estrogen kadon bentar ru haka jingpoi benai. Bat kalong ru ka badan benta bha haka jing pun khon nadu basdang hadu bakut. Ya kene ke estrogen nengkong la pemi deka ovary. Lane ke corpus luteum ka badan hau ovary. Hadin pade la shimkti deka neka pelakon ban pemi I kene ke estrogen. Kene ke estrogen ka peteng bet ban kiu hakapor pun khon. Sakawai pat ka hormon ka badan kam kade ka progesterone. Kene ka progesterone ru nengkong la pemi dekane ka corpus luteum hadin nang tapat la shimkti dekane ka pelakon ban pemi ka progesterone kat badang pun khon. Kene ka progesterone ru ka yai kiu bet hakapor pun khon. Hanrei hashwa ban khai ki khunlung kine ki estrogen bat ki progesterone ki herno. Naka jingbun. Kene ka jingher jong ka estrogen bat ka progesterone ka sya no ban khai ki khunlung. Tau mentangin pejpat ye ka jingkela hagi weipat ki benta jong ka met. Naka daw jong ka hormon. Tau mentangin pej ki jingkela ha ulongs lene utor. Ulongs udai u organ u badan kambha ha ka met jong ubriu u yerap bangin shim ye ka oksigen bat ban pemi ye ka carbon dioxide naka met jongi. Hakapor pun khon kene ka pelakon ka kiu shaneng lene ka he bat long kum bakhangit ye une utor shaneng naka ne ka daw ki kenthei ki sngew jinjar ban ring mesin lene penhir mesim hakapor pun khon. Kapelong ru ye ki bakin ring mesin stat. Tau mentangin pejpat ye ki jingkela ha uklong snam. Hakapor pun khon une uhat ude ban pam shibun ka snam ngamar badan kam ban supply ye ka snam shadu pelasanta lene ka jhap lene ka skum ki ong hakapanar. Khnang ban la ban pam shibun ka snam une uklong snam ude ban tit stat lene tit Nakane ka daw uklong snam jong ki briu bupun khon uju tit kham stat. Hakapor pun khon ka BP jong ki briu ka ju duna. Hanrei ladadan pat ki bakiu BP hakapor pun khon kata kamlong ka babha. Ki khatru ka pre-eclampsia. Ya kane ka topik ngin ya discuss hakawai ka video. Sakawai pat ka topik ngin pej shaphang ka snam. Bajia ayu andala pun khon. Kumba philatip ha ka snam mdei tang shi jaj. Don bun jaj ki jaj snam. Hakapor bupun khon kane ka plasma ka shajkiu. Ka plasma kadai ka snam ka badli. Ka jingkiu jong kane ka plasma ha ka met jong ka kenthei bupun khon. Kala ban pelong ya ka jing at haki kejat. Hakapor bupun khon ndai tang ka plasma bakiu. Nrei kine ki red blood cell lene kine ki snam basaru ki shajkiu hakapor pun khon. Tangba ka jingkiu jong kane ki red blood cell lene ki snam basau ka khamduna ban ye ka plasma. Ka jingkiu jong ka red blood cell kadai tang 80%. Nrei ka jingkiu jong ka plasma pat kadai 20%. Te habakum ta ka jingkiu jong ka plasma bat ka red blood cell kim ya rengkat. Nakata ka daw ki briu papun khon ki judon ye ka problem duna snam lene anemia ki khat haga pareng. Badru hakapor pun khon kane ka clotting factor ka jubun. Clotting factor kamut ki kenja protein ki bayarap ban pensange ya ka jingmi snam.
Padon ru ka jingma lada kanai ka clotting factor ka yai kiu. Namar ka problem ka balong common bha ha ka por pun khun kadai ka deep vein thrombosis. Ya kanai ngin ye pet pat ha ka video. Ki jingkala ha ka dok sa pat bon sin hi ki dei na ka daw ka jinghe jongka plakhun. Ngiji yo I ba ki briu ba pun khun ki jukiu kilo kumba shipeu haduk hasan keji. Ngila ru ban yo I ya ki stretch mark ha ki kpo. Ki stretch mark ki longkum ki line ki badon ha kpo. Ka jingpang sungkai ka long ka bakaman bha ya ki briu ki ba pun khun. Don ki kanthei ki ba don ka jing tersan ha ki kti. Kanai ka jing tersan ombaro ki ba experience ya ka. Don tang ka to ka ni. Ka jingpang jong ka lebong. Kanai ka dei na ka daw ka jing sha compress jong ki nerve. Ka jingpang jong ki khowa. Mentangin page pang ka endocrine. Hakapor pun khun hi kanai ka anterior pituitary gland. Ka pemi shibun ki hormon na ka baju pemi. Kumbangi la dep ya kren pang ki ne ki lightly ki hormon ki badan kam ha hakapor pun khun. Don pas sakawe ka hormon ka ba pemi da ka placenta ka ba ki khat ka human placenta lactogen. Kanai ka human placenta lactogen ka don ru ka jing ya dei bat ka gestational diabetes. Jadi nai ka topik ngini keren pat hagawe ke video. Kajing pemi yaki thyroid hormone kalong ru ka ba common ba hagapor ba pun khun. Hyperthyroidism goitar kide ki ba common ba hagapor pun khun. Mentangin pet pat kijing kala ha kasni do hagapor pun khun. Kum kami nyang mong hagi ngap lene hagi benta beper jong ka dur khamat. Kajing saw kerang jong ki ngap kajing don jong ka stretch mark. Mentatongin nyepet pang gynecological changes. Lanai kijing per hagi benta jong ka kentai. Daka bapet jaga nega dor balat ro kumba at shiteng. Bat ngin pet jaki benta syapok jong ka kepo haka baki neki kunlung kidan. Kajing kala haga jing long kentai kadehi nagadaw kajing bun jong ka estrogen bat ka progesterone. Badairu nagadaw ka jinghe jong ki khunlung hapo ka kapo. Kijing kala kalongkum ka jinghe jong ka buny. Ka jing yong bha narut jong ka sok buny. Ka jinghe lene ka jing stretch jong ka plakhun kumba shipeu sha naka bajulong. Kene ka cervical pat ka pemi ya ka mucus bat ka pelong ru ya kene ka mucus plug. Kene ka mucus plug kayada ya ki bakteria ki bambut ban bandrung syadu sya plakhun. Kanai ki estrogen ka pemiru ya ka vaginal lactobacilli. Kine ki dei ki bakteria ki ban lap ha vagina. Bar ka jing bun lene ka jing multiply jong kine ki lactobacilli ka pelong ru ya ki lactic acid bakin bun ha ka vagina. Kanai ka daw ka penduna ru ya ka pH ha ka vagina. Te na kanai ka daw ngila ban ong ru ba kine ki lactobacilli ki longkum kanong yada ya ka vagina bat ya ka pelakhun hi baro. Namar kanai ka lactobacilli ka aya ka jaka syong ka bums ngotenat ya ki to ki bakteria ki balak ban kta ya ka met jong breu. Ka jing chain lene ka jing kala ha ka buny kalong ka badan kambha. Namar ka pengkre ya ka buny ban ai buny no. Kanai ka estrogen pat kanang pumpun susu ya kine ki adipose tissue ka ba pelong ya ka buny bakan he. Kanai ka progesterone ru kaya rap ya kine ki lobules bakin he. Kine ki de ki lobules. Ki don ru ya ki sel ki bala ban pemi dot. Kine ki dot kimi bat rung hang ne hapo jong ki lobules. Ya kine ki lobules pat la keri ki da ka mayo epithelium. Kine ki mayo epithelium pat ki rap ban pemi ki dot sabar. Mentangin pet pat pangka urinary system. Kaban kong ngila ban yo iba kisnam ki ba tuj sa unai ukit ni kabun. Hadu kumba 90%. Kajing bun jong kajing tu jong kasnam sa ukit ni kapelong ru ya ka glomerular filtration rate ru bakan high. Glomerular filtration rate kamut karu kompeng khoj lanai filter ukit ni ya ki jaklian na kasnam. Te haba kanai ka GFR ka kiu
kajing samjung shipang ru kandan bet hagapor pun khon de nega daw mentangin pejpat ki kita gijing per haga gastrointestinal system ke gastrointestinal system kemud kebaya de shipang ki sneer lene shipang kajing telit ikijing bam ne kejet ikijing bam keban kong kedai kajing relax jong une spincher ulong kum ban ka dam yakijing bam badan hakpo kenang bakin nemi hadian bakila don hapok kepo Henry nagadaw kajing bun jong progesterone une u esophageal u relax na nagadaw kajing relax jong une u esophageal kine kijing bam ki mi shabar teng lane ki khat haka ktin pareng regurgitation lane inthen haka panar bat kemaru ba hakpor bapun khon kanai kapla khon ru kanang yai he kajing yai he jong kanai kapla khon kapenlong ya kanai ka abdominal cavity bakan pressure bha bat hakapor pun khon andala pressure palat kanai ka abdominal cavity don teng ki kmi bapun khon ki don yi ka problem kum kapai bat kajing pressure ya kanai ka abdominal cavity kapelong ya kanai ki ner kim yo shu ban khi bha sagawai ka problem pat ki ne ki kmi bapun khon ki la bandan kum kajing panchana la ne constipation haka pareng